ai ngộ yêu blay na kam daga ni ka step ka bola penyo hangi pat sa chi sien pat nga pediang so bhai pi wei ki ba pet ya kani ka video ki ba skap ya kani ka jingpusan mana ka step nang ka Good News TV na kam daga Good News TV ni ai ko blay step basuk bat bakaman ya pi wei baro ha ka kerteng ga jong nong panem nong sius pa jongi u Jesus Christ ka jingpusan ha kani ka step ala pensyon nong rim na ka testament ka barim na ka kitab u Joel kalanong ka baar dekot ka bakhat lai ka ketien jong blay ka ong bat tu kat yala ka donot ti om yala ki Jacob bat tu phai she utrai u blay jong pi na ba ulong u ba ai bat u ba isin ailem u ba suki ban bitar bat u ba kenrei ha ka jing isin ai bat u ba kelak bamut na ka jing pensneo Sungguh puliru na ka kitab u Joel kalanong ka baar dekot ka bakhat ar hadu ka dekot ka bakhat saw ki perlok bait u Joel udai uta u minor prophet lani u prophet u bam da pau than banyan u jor bat ki wei pat ki prophet kum ki jong Amos u Hosea u Obadiah u Nahum u Ezekiel u Jeremiah pat ki wei te henry ka khubor ka ba upha shi ki Juda bat shangi ki blangek kalong ka khubor ka ba lingkot henry ka ba thiang bat ka ba kordor hadu kata u Joel u khot yaki Juda bakin kat omshu yalaki Jacob namar ka jingkat yaki Jacob haki Jew kadai ka dak jong ka jing snowsi la haba marway ni haki jakapat ba kadai ka dak ka ba kipen pau shak shabar na kipen pau shak perthai ya ka jing snowsi thang halor kanu ko benta ka ba ki beriu shimet ki kendo u Ruben u para jong u Joseph u para ba khaddu jong Joseph hadin ulakat laga Jacob haba shemshu ilo hanmen haga ka thliu ba ki hanmen ki jong kitab u Jacob ulakat laga Jacob haba yo jingtip ba umrat u basniu ula bamdo yo Joseph u khon ba u it Mordecai haba ula tip ya ka boit boman jong u Haman persha ya u ba ya ka jat ben riu jiu ulakat laga jong Jacob u Elisha ulakat laga Jacob haka por bala rongno yo Elijah shabeneng u Job habula do'lut yaki jing ya baro ki jing don jing em gajang o yaki khon ki ti jang o ulakat la Jacob u David ulakat la jang Jacob habulu yo jing tip ba usol ba Jonathan kilayap bat ki babun ki benta ha ka ktin gajang ublay la tho shapang ni ka jingmlian jang ki khon Israel ban kat ya ki Jacob haba ki snowsi unong ito la pa Joel hang ni pat u khot ki khon Israel ban kat omshu ilaga Jacob kabalong kadak ka bagi jupen pau shabar Henry baki briu kin yoi te Henry u khot u Joel open pau baka por kala day bakin kat omshu ilaga Jacob Henry kin kat ilaga jonki donut ki jonki namar ki pop ki jonki namar ki pop ki baki ki lale Don kibriu kiba shule tangban penpau shabar bagi snowsi Henry kat baka donut pat amdan setia kata ka jing snowsi ka bashisha Henry ka jing kat ka donut pat kalong ka dak jong ka jing snowsi ka bashisha ka bami nadu ka donut bat kata ka de ka ai ka blay Ukraine hu Joel bat kalong ru ka jing penkan mau na kamta jongi baro kibalangai kata bangi de ban hit jelade ban yam ban snowsi yala ka jong ka pop ka bangingi le ka jing im jongi ka man ka sngi bat bagata ka jing snowsi kam dei satia ban shulong tangum ka dak ka bangi pen pau shabar Henry kata ka jing snowsi ka de ban miru nadu ka donot ka jangi namar ka jing pen pau ka bashabar kam mentoy satia Henry ka bakong san kalong ka bashapo ka jongi ki brio namar ublay ubangi shakri ulong ublay ubayet uba tenjo iki donot ki khlai ki jongi ublay ubayo iya ka bashapo tam jongi ki brio barka ktien ka jong ublay ka ong ladangi yam ngi sha jingit bar ngi snowsi ila ka pop nadu ka donot ai batip la ublay un phai no ni em na kata ka jing pensniu ba onam khanglat shu bat ba onam khanglat ya kita ki jingkar khu bakin yai wan tu ya ka jing im ka jongi ngin duai namar kata ba ublay un yarap yang iway pi iway kum ki bangin yo iya la de kum banghingi long bat bangin snowsi yala ke jong ke pop
Om tang da ka bashu pen pao shi ka perthai. Om tang da ka bangishu keren da kirmiang shuntur ki jangi. Om tang da ka bangishu kam da ki ktien. Handre ningkong ning syap. Jungin yo iswa ilade. Bangi ngilong tang kinong pop. Ki breu ki bapop. Ki badan kam ki jing map Ki badan kam ki jing sat ki beraka snam ke jang Yesus Kristus. Nang ta ka babot ka lang. Bangin sngosi ru bangila lepom. In sngosi nadu ka tonot. Kenang pada kata. Ublay jong ke jing isne. Un map yangi. Bat ngin yo bentapat. Ya kita ki jing kerku ke jang o. Ha ke jing im ke jongi. Ai bangin sedang ya kani ke sengi. Da kani ke jing pen kan mau na ka ketin ke jang ublay. Ngin sedang ya kani ke sengi. Om da ka bangin kat ila ki Jacob. Om da ka bangin shu karan di kirmiang shentur bangi sngosi bangin lepop. Han ngin kat ila ke jang ke donot. Ngin sngosi ila ke jang ke pop. Nadu ke donot. Kenang ba. Ngin yo ya ke jing map. Bat ke jing le isne. Ke jang ublay nong tau jang Tu blin kerku. Ya kani ke jing pusan ke blingkot. Ha kani ke step. Nakam ta ke buram jang Amen. Tu ini doa. Ni aingo ya me atrai ublay ukpa jang ibah beneng. Nomor kani ke step. Ya ke bame malapen yo nakam ta jangi. Ni aingo ya me atrai. Bangi yo ban sedang ya kani ke step. Da ke bangi yo ban sengap ban syashkor ya kani ke ketien ke jame. Oh ya ublay ke ketien jame ke step ke penken mau yangi. Bangin kat om syu ila ke jong ke Jacob ke jangi. Handai bangin kat ila ke jong ke donot ke jangi. Ublay is ngau thu bangilong tang ki ber ki bapop. Ki ber ki bajot bat ki barem. Ki beran kam mi ke jing map ke jame. Ki beran kam mi ke jing sat ke berga snam ke jame. Hikai ya rap ai bor ngi namar kata ublay. Bangin yo i ila de bangilong ki ber ki bapop. Bat bangin kat om syu ila ke jong ke Jacob. Handai bangin nang ban kat ila ke jong ke donot. Bangin sngosi ila ki jeng ki pop ki bangin ngile. Try bit tu isne ban hikai yangi. Bangin yo i ila de kum bangin ngilong. Bat bangin yo pedang ya ke jeng map ke jame. Kat bangidang im hasla jong ni ko pertai. Yalam mengi lem bajan ke sengi baro ko wai. Ha ke kerteng jong uji sungi duai. Amen.